Jadi ya simentalang hari kapon tanya jirai ke bahan drip fulai nak bertemai bahan drip kendai nak bakam dem. Ajing i kat kiduriau ajing isne balas lei bau yap u sim kajing im yap yani ban pen im balaban klet yakani skap klem yaro bala kum yakani kin mau junom kat baboneng kadang sa hakalbari ki ompoliu ki jing jeliu ki botei bat kinan ba jong ki boneng ki layo ka lat ban shlei ki bor ba jing i ublei hani benta ki Hashem hok ba jing so ki doru ya ka pertei kabarem tunang yatku Jisu kenrat lakawat lam rutora ban ya le ya mika pertei lani dujo rukamla burambaka kerteng jong mi kan pen pet ya kinong shun kat ba mi iyeng hajam balang jong mi kan so jing so kom kawa ngalamat hamen sir hajing ngayeng ngam kuslay jing hon kamen sir
da jink men ngayai ruai ngalahon kamen simban utwai ngalahon kamen sim ngalahon kamen simban utwai lasoi tan i no jin jaru kiban ngam ting ayaine baru twa Jisu nong pen em jing tla jong nga usha ngalahon kamen simban utwai ngalahon kamen sim o ngalahon kamen simban utwai Popjo nga uba o jink men bam laong pembaro hadom ni hasyai Yunong pop kum nga usyayam hading na ngalahon kamen simban utwai ngalahon kamen sim ngalahon kamen simban utwai Ningkong nga ai kublei pi baro kiba pej bag bayo sngo yang ni kijing keren jonga ha ni kapor ha ka kerteng ka tiang tam ka kerteng ka jong tribe unong penim jong ngi Jesus Christ ngadon ha ni kapor banwan lam ya ka khubor ka ba kerpang ha ni ka sngi ka ba kerpang lam ta jong pi ka khubor Good Friday but ngan pulia ka wei ka benta na ka ni ka tien ka jong blai tang si dekhon ha ka bangan pensyong nong rim ya ka jingkren ka jonga ha ni ka por ba ka ta ka dei ka pilaban syam na ka gospel kat kum Matthias kal nong ba ar punyo ka dekhot ka ba sau phon riu ki tien ki ba ongkum ni ti hamar ka ba khandai ba je u jisu ula perta da ka tien ka ba jam uda ong Eli Eli lama sabakthani kata ka balong ublei jonga balei ba mela ino yanga u Jisu la perta da kektien ke bajam ublei jonga balei mela ino yanga kani ka dei ka wei na ki nyau teli ki jingkren ki bau Jisu la kren men bau don halor jong ding pna ka jing yam da ka ba sya sa nar pna kalong ka jing yap ka ba kordit ka jing yap ka ba shirkhei bat ka jing yap ka ba shitom hadu kata-kata
Yau Jisu shua ban sa nar pnai ula dei ban sha shitom bun kenta. Ikan mau na do ka mit hak bala kem yu shiteng mit ei. Habala ya lamban bisyari kila ya le benyi barok shimit. Ban syo ban bentiu ban sempat bala penluet lut ya kamet ke jong trai bu nong penim jong Yesus Kristus. Nang ta ka sngi ka babut la ya lam yu ban sa nar pna ula de ban kit haladi ya ka to ka ding pna ka ba khia ka ba habo pliu ya ka to ka niu la kelon la pen yeng biang yu ula de ban ya ban ba ka ta ka ding pna ka ba khia rengkat ba ka pan snget sya ka ba dung ha ka kli ka jong ba ka snam ka ba tu na do na kli ka met ka jong barok ka wei ka ba lengkin ka snam. Bat habala ya lam yu haulum Kalvari. Bat habala sa nar pna yu hangta la ino yu bun yap ka jing yap ka ba kordit ka jing yap ka ba shirkei ka jing yap ka ba trim halor joga ding pna ka ba hakata ka por ka sorkar ka jing shakala bu ban sa nar pna tang ibri ki ba runar ki ba dakaje haka hima rom hakata ka por bat yu jisuru la jit bau de ban yap da kajing yap da sanar pna kajing yap ka ba kodit hadu kata-kata baga tien ke jau blai ke thu ingi ba bala sanar pna yu hakapor kumba shiteng sngi kawan kensan kajing dum kabal dum paro ka wei kita ka jaka baga ta kajing dum kala ne hadu kumbalai kenta hakat khot ka ba safusan ka ongkum ni ti kajing dum kala don ka khendau baro nado ka ba riu baji hado ka ba khandai baji bat hapdeng kita ka jing dum ka ba dum ha kata ka por layo sngo kensan ya kata ka jing perta ka ba sngo melung ka jing perta ka ba sngo sangsot ka ba khun jong u blai u perta mdei bo perta ya ka kme ka jong u lani mdei ka jing perta ka ba perta ki senran ki jong u lani bo perta ki nong but ki jong u hari kau jing perta ke bau perta show blay u kpa jong bau la ong ini ki kentien ong ablay jonga balay mela ino enga o ablay balay me ino enga ngasngo ko bau jisu ong ladau Petros u len enga ngadang laban pediang ladau Judas u dino enga ngadang laban sngo thu e kata lada kisenran ki bau buat akti hak jat jonga kilaiban ino enga ngadang sngo thu e kataru hare ablay jonga balay mame au blay ukpa jonga balay maladai ban ino yanga bat kum hakane ka poru ka klip matru ka mga don kam ya ka jing don rengkat ke jong me hajan jonga bat namar kata nga sngo ka de ka jing perta ka sngo sangsot ka ba sngo melung yu trai jing Yesus Kristus ban ong hapeleng ka jing dum kata ka por yo sngo tang ka jing sawa ka ba sngo melung ka ba ong ablay jonga balay mela ino yanga kidan bun kiro kom perkhat bagi jing batai ru balay Jisu de ban perta ya ka jing perta ka ba kum kata lani balay ublay ukpa ulade ban ino ela ukun ha ka por ka ba kum kata kidan ki ba perkhat ki ong kala ban long imat bau blay bau pet ya ka jing sha shitom ka jing kordit ka jong khun jo Jisu Kristus kata ka por la ban pet ya lau jong khun ulade ban pailen det no banum yo ya kata ka jing sha shitom ka jing kordit ka jong khun jo ka bakat kata kalong seriem le si kumbalong ka to ka jing ja ka bangi puli ha ka kitab Genesis kalong ba arpuai siapa ka to ka brio ka bateng ka Hagar ka bala de ban ya ka to ka risiap ba khun jo ka badang ret kilayat bat mdon e syo ban bam wataka ban di dan syo ka jing terkhong jo ka risiap kapet ya lau jong khun ubdang rit uba i ka man sai dukut man sim ban sayap no bat kam sngola pet ya kata ka Hagar ka le kumno ka tien ka jong blai ke thu ka ong ba ka Hagar ka la ino yau khun jong ka bat ka la lech kham jangai paji khndiat nang ta bat ka ong ni ki kentien haga khot ka ba khat riu Genesis ka long ba arpuai ka ong ka Hagar kumni ngam la ban khmi yau tu khna haba un sayap no kam sekolah apet yau khon la jong bon kertat bon yap ko ngam sekolah apet ka bah bangalai no kam se jengai khendiat banganum iya ke jing yap ke jong kam sekolah apet la ya thu enga sepang wei breu ubtien ya lau khon ha surak ka de ka surak ba bat kimut
ban jam si siliang jo ke surok ban keras kata ke surok kiran ki kali ru ki ba yat ki ba bon teli ki ba yat stat kare ke surok ba kum nur umpoi perkhat ukpa ukum pelat yu khun balai thu tau khun pat la ke jing kemen umare sete si siliang ukpa la skau kendit baru yo i sa ke kali ke ba stat kawan ba ka liat yu khun jo ukhun kelan hamadan ke kali ke yu aga met jo ui baka play ka senam ukna usdang man kertat ukpa nga khabrip ki khmat nga phaidin nga mlaban pej bau khon kertat ang te po madan kidan ki bang imat de na kata kadau bau bleu haban phailen det banum pej yalau jong khon ui kete ke jing yap ka basir khei ke jong jisu alau jaga ding pna bade na kata kadau kidan ki ba perkhat bau jisu haban ong ban perta da ka tien ka ba jam ban ong ablei jonga balei mela ino yanga rega kwa ban pen pai piang ne kapor sia ka jing hikai na ka ne tien ke jong blei ka badon ka jing edei bat ka ne ka jing perta ka jong jisu la ne banong balei jisu la de ban perta kum ni la ne da kum wei pat bangan ong balei blei la hab ban ino ya lau jong khun ju ha ka klimat ka bau khun ju u don kam ya lau jong kpa ya ka jing don ke jong hajan ban pen snga bau blei don rengkat badu re kum ha ta ka klimat ublei la haban ino elau jong kun bau jisu la de benang ablei jonga balei mela ino yanga ngakwangin pai sya ka kitab ka jong wei ni kinong thul pa ki jong ublei utau de prophet Isaya hagal nang ka basan phukndai ka dekhot ka beningkong ba ka baar skap uni u prophet u jong ublei u ongkum ni kaktian ke jong blai ke dalam angkum ni ong hakmi ya kaktiu trai om shimla pelengkot kat bakamla ban penim lem ni ka skor jong kat kabakhia kat bakamla ban yo sngo henrai ki jing bom hok jong pi kila penya khlat no hapleng jong pi bat u blai jong pi bat ki pop jong pi kila ka ya ka khmat jong unapi kat ba un om sngo la pi skap hai ka ni ka bentak mga puli ka itu engi baka pop dan ke jing bom hok ki jing rengkang baka pop jongi kilong ka tenrai ba ka dau ba ka ba penia khlat ya ke jing dei jong briu badu blai ha ba kadan ka pop ha pedeng ka penia khlat yo briu no blai badu blai ong ki briu ta ka pom dei baka ti ka jonga la pelengkot bangam la ban knere pi amdei biki skor jonga ki bakhia bangam la ban yo ngau ye ke jing doai jong pi are ong blei ka pop ka ba penia khlat ha pedeng jong pi bat jong nga wong blei ki briu ki parlok bai jonga ki ba ngap yanga ha ne ka pon nga kwa ban ye thui pi ba ka por bau jisu dan ha ka ding pna ye ka pop jong ka perthei baro ka pop ka jonga ka pop ka jong pi baro ki ba ngap yanga la pen kit halo jong jisu kris la kumbau le jisu mdei banga chu ong manga ngap ka tien ka jong blei ka ong ni Isaya kal nang basan phulai ka khot ka ban riu ka ong ni ngi baro we rum la baro ka kan thup ya baro ngi baro kum kilang brot ngila sakma ngila phai na uwe hala ka lenti kemang ngila ja no blei ngila sakma no blei ngila le pop maka bible ka ong baro ngila le pop mdan bahok mdan weru hang niru ka ong gumta ngi baro kum kilang brot ngila sakma ngila ja hala ki jong gelenti hare ka ni ka juk ka khot ka ong ni ti utrai ulabu halor jong kum halor jong jisu ya ka jing bam hok jong baro habau jisu dan ha ka ding pna ka bible ka u blei ulabu halor jong jisu ya ka jing bam hok jong baro ka pop jong baro la pen kit la tenrong halor jong jisu de na kata ka dau ka ni ka tin jong blei ka ong rukum ni na ka siti ka ba ar siki korin kal nang basan ka ba ar phuwe ka ong ni namar ya uta ubam shim latip ya ka pop hang niu ka keren niu jisu kris ya uta ubam shim latip ya ka pop ula penlong ka pop na ka benta jongi ngap uta ubam shim latip ya ka pop u jisu uba im makane ka perthai kum ubriu lai pho lai snem em shim le wa tang ka we ka pop ulang janai khmat jong blai ya utau bom shim la tip ya ka pop la penlong ka pop na ka benta jongi khnang ba on penlong yingi ka hok u blai ha u utau bom shim le pop shim tip ya ka pop la tenrong halo jong ka pop jonga jong pi baro bar ha ka por bo jisu dan ha ka ding pna namar kata ngis ngau thu
nak jing hikai jong ne ka tien ke jong blei la pen kit halo jong Jisu kit halo jong ding pna ya ka jing bom hok jong i baro bat kan dia ka pop perkat tang ka pop nga perkat tang le de marwai ka no ka pop ka bu Jisu kit tang lam ta jonga perkat ka pop jong i baro kan dia ka pop ka berben ka bu Jisu kit halo jong ding pna bat kan dia ka tenrai ka ba pen khlat yu sipora ka ta ka pon ha bu kit ya ka pop jong ka pertai ka long rniang jong pen khlat ka pop ka pen khlat yu bat hakata kapor u Jisu umyo isu umyo sngo shu wale ka jing dan rengkat ka jong kpa bat de na kata ka dau Jisu hakata kapor ong u pai shu kpa ong ablei jonga ong balei mela ino yang ong balei me ino ko mane ka klip mat ka bangadon kam rengo e pikani ka pop ka bukit naga benta jonga bujong pi halor joga ding pna ka de tenrai joga jing pne khlat kum ka ba pne khlat yo brieno blei ka pop ka de tenrai joga jing pne khlat baro banga perkhat balei kin yu Jisu hado kan ni kan usha len de blei usha kum ta kat kan ni ka jing sha ka Bible ke hikai ngi kum ni ha ka jing de ba ka pop nga ko pin ngap ba kan ni kan uksa ka ba de hina ka ktin jong blei ka ba don kam bang bingin sngoto ha ka jing de ba ka khubor joga Good Friday Pia ka ni ka testament ka barim. Ngi pulia ka kitab jingkeng, ngi pulia ka kitab Leviticus, Exodus ka don. Haba ubri ule pop. Nama baka Bible ka itu ingi ka nga bainong joka pop ka de jing yam. Uhab ban le kumno, uhab ban wan ra dau jing kenya. Dan ong sacrifice dan kam manu ban kenya yala di. Ban IT ban sacrifice tang tau bale pop. Nama ka ban sim joka pop ka de nama ka bainong joka pop ka de jing yam. Try la dang adon hak ta kapor juga jutang ga berim abang ale pop ngan hable kumno ngaban simwe ulang brot ude ulang brot uba janai ubam pang ubam deko ubam matla bebiang la dong sedong dapoy hakmat jong ling do ngali rang ni ngawan ra jing kenyan ta kapop jong abang ale pop hakmat uling do ngan hab bu ini ka ketika mon jong na klik jong ni ublang bat kat bangadang bu ka ketika mon na klik jong ublang ngap pla ta ka pop bangale ngale kumta ngai thu kat bangadang bu ka ketika mon ngai thu ka pop kemudian kani ka pop jong penkit tu ublang ubam tip irwem ubajanai balade pla lu ki pop uling do ong la pla lu ngahon usa mat yu tu ublang peniap yu ublang jarlo de ka senam kat balak nu tu ublang dawla sim itu ka senam nu tu ublang un sim kat tu kan ni ka senam ka jingdiang ule ya ka duan bane keren ba ublei ngasumut dur kumni lesin ong hang te habaru dan tinong pop ubakerteng kumta ule pop kumta namar ka bainong ka pop ka de jingyap ba namar ba ka Bible ong klem ka jing penmi snam dan jingmap uthe eta ka snam ka duan uang udan uwei pat uba biang uba janai ulang berat uba biang na dong senong bilang perfect janai ula the no yala ka jong ka jingim ka snam ka Bible ka de ka dak jong ka jing mula ai ka jingim jong ubara the ka snam la penmilut na ubara khoi namar baka bainong joka pop kada kijing mu tu blang uyap na kabata jonga uson mi ong khile no ba aki pop jong filama ong ale chaying da kijing kemen le si pindai kendu yang api balai mene ka tu teman besan pi ikus lai pi ngosi ong namar banga syap tiang ka pop ka jonga ti mentapat balai pim tiang syo pila ikemen ong namar ka pop jonga la dep yap do way pan nama ka bainong ka pop ka jing yap way bayap ong tulang berat bang lai ra mene la yap na kabata jonga Pila ban pi sengu tu ngangam sengu tu sibun ta banga nget nama bu blei ong inga balek tanga sunget banga yo ka jing map jong blei da ka jing nget ya ka e ka bu blei ong ngau ngajit ban nget ya ka e ka bu blei ong banga Bible ka tu ingi bau Jisu de kun lang brot uba shisha jong blei na do ka te ka por ka barem u blei la tmul pa ha ka wei ka snge ka ya ka ba biang un sa pa yo kun lang brot u jong blei ka Jisu Christ uba biang uba janai na dong sedong ba klem da pop ba un yap ba un IT la di ba un sacrifice IT la di ba u Jisu lawan ula pendep ya kata halo jaga ding pna u Jisu lang tu lang brot banga ainuk samtan ya ka pop jonga jong pi bar khoi la tenrong halo jong Jisu la penmong ka Bible ka ong chuchu Isaiah san pulai banga puli mene ka ong la penmong yau ni ka u Jisu namar ki jing le bam hok jongi la penlewet yu nama ki ringkang jongi ka Bible ka ong ka jing pensitam ka jing suk jongi kala long halor jongu Dei manga ban sya sitom manga ban sya peniap ka bainong ka pop long dei ban long halo jonga hareula mi bujli mau shim mau na ka benta jonga unong pop ba u Jisu yang halo ka ding pna ka tu kolang brot uba IT la di uba sacrifice la di na ka benta jonga ba jong pi
Ba namar kata ki para lok ba ki ba sngap yang ane kapor nga ko ban ong ipi. Dei tang kate ke jaka ka ba sngan yang ipi begini yang hakejat ka ding pna ka jong Jesus Christ. Bagin yo e ka jing map ka jong blay. Ban yo e ka jing suk ba du blay. Nama de ha ka ding pna ngi ba blay la bisyare ka pop janga ba jong pi. Nga perkhat la dia nga skutunat ban perkhat kum ni ngan itu ipi. Baya ka pop jonga ngasi sung syirkai banga perkhat ka pop ya ka sngi ka jing bisyar jong blay re nga perkhat ka ding pnau ji sunga pet nga pleng u blay la de bisyar ka pop jonga piang meno teman basan u bisyar ka pop jong pi ar hajar snem men shau blay bisyar ha ka long rnieng ka jong jisu dei jisu ban sha kam to re sha na kam ta jonga teman basan bayang ni ya ka pop jonga nga u blay bisyar ha ka long rnieng ka jong jisu ar hajar snem men shua baga ta de ka jaka bangan ngan bangan yeng ha baka jing bisyar jong blek la ya ding banang ta sang man ai pi ko gen duk saban pen sha shu ya kata ka mong pi ki don ki jaka ha ni ko perthei ki jaka plang ki bagi khot kita ki prairies ki baka jengai ki pau mile ki prairies ki no plang ba jurong kat shirni yang brio ka jing jurong jung plang balai thu engi ka por ka basir khai ka long ha por ki plo ki ing ki ni ki prairies ka de ka por ka baturkhong ka barang kabar kiang kal air ka be bar ba ka ding ka lap ki on wat ki mrat ki ba stet ba mare ki mlaj im sianu ngala ban pet mudur nga yang ni ngi ka ding ka wan te kal air ka be nang te na kal yang ka mon jonga ngamut ban pet kin chetei kan no ngala ban mare shimail ketika ding ka salam mare armail lagi pau mail ka jengamla wat ki mrat ki ba stet ki yam dan tangka we ka rukom ba ki bri kin laj im skam ani thu epi ki laj im kumno ngai ka ding ka wan te ka wan chani kal air ka wan ka be chani nga thang no ikani ka jaka nang ni banga yang maria thang ka ding ka ya stet chete bakal air ka be kat bakate ka ding kan poi hang ni ngalej ban yang ha to ka jaka ka bla dep ing bat ngalaj im namar ka ding ka dep ya nang tu skap ni thu pi ka ding jong ka jing bisyar ka jong blay ka pop ka dan ka wei ka jaka ka bakal dep ya ding ba bakata de ka ding pnau Jesus Christ badai kata ka jaka ka singan ya pi badai nga bangin yang hakajat joga ding pnau jisu nama ka ding joga jing bisyar jong blay kladep yat banga ong namar kata da ka jing sko scam ba ka jing sko kmen wa da mangai i la di unong pop ubajat ubarem ngayang hakajat joga ding pnangam siap ting balai nama ka ding joga jing bisyar jong blay kladep yat ding ba ong jing ruai mo ngan yai sno hading pna kat badang im te tang kata ka jing kermen jonga nama ka ding pnau Jesus Christ kata de ka kubor ka krau jong de ka Good Friday banga khot namar kata pi ngam ti phla pdiang ni emu Jesus ka jing im jong pi kala judon mo ka por ka jing im jong pi pa piwan kum nong pop kum kanong pop bani ha kjat jong ding pnau Jesus ban pan ma bi ki pop ban pdiang yu Jesus da ka jinget ya ka do no jong pi ban pdiang da ka jinget yu jisu ka jingim jong pi ban IT ka jingim jong pi jisu sim tra ka jingim jonga peniat memele memekat mememon nga IT la de hami la judan ka por pia ka jat ka ding pna bada pia ha ka jat ka ding pna pi wan su blay da jisu Christ u blay unum kentat ya pi u blay umla ban kentat ya pi ngani tu sengam kan ong ya pi kan ni ka kentien ka badan kamba nga perkhat kum ni spangela diru tiap ngadai unong pop ubajot barem re bangawan si ublay daw Jesus Christ ngayeng nga banga sno akading pna ublay umla ban kentat yang abalay sngap hangan ongan ban arsien kan nga kan ngam kan ipin nget ya ka ublay pediang yang habangawan ha ublay daw Jesus Christ ngayeng kejat jo kading pna namar ba ublay umla ban kentat ya kajing IT ka jong Jesus ila di halo jo kading pna ngan ong biangan ban ya kan nga kwa pakan ngamba ublay umla ban kentat yang unong pop abang ngayeng kejat jo kading pna habangawan si ublay daw Jesus Christ namar ba ublay umla ban reject ya ka sacrifice ka jong Jesus ila di ublay umyo issue engaw nong pop yo i ka sacrifice ka jong Jesus ublay umla ban kentat ya katay namar kata pediang engaw nong pop ubajat ubarem banga khot namar kata pi wala kejat jo kading pna ai ti ila di Jesus pediang daw Jesus ublay un pediang ya pi nama umla ban reject ya ka sacrifice ka jong Jesus Christ na kata daw pediang ya pi baga tadi ka kubur ka kraw jo ka Good Friday banga kwaru sakaway ban ong kendian nganum dapen slam syu satang kendian kani kadon ka jinge day ka bakam kerpang ba ki jingja ki bangi ya kendu nge syam kini ki sngi jongi menta ba ka jing hikai ki bangi yo ka kubo na ka Good Friday ka banga kwa ban ong ipi ka ni kumno ngi yo i u Jisu pen kre elade ban ya kendu ya kata ka klimat ka ba ha ka jing im jong kata ka sngi ka ba tam ha ka jing im jong
Pikan mau kumnu Jisu pen kre. Utip un hap bani kendo. Katai ka serngiu juga ding pnau la ilpa, katai ka ding pnau, katai ka jingyap ka pasir kai, te bun kit ha ka ladi ka pop juga pertai uyo i kita ki baro ki pensitom ya ka jingmut ki jing perkhat ka jung. Ule akam no pen kre bani kendo kita ka jing ka bana khmat jung. Pitip baro ule ya khmat jung bleh ka jing duai, pikan ma ka perget semani kumnu Jisu le ban duai. Katu ka le ka jing duai juga jing pen kre, bau le ban pen kre ya katai ka bau unsai kendo. Habau tip baun pendep ya kamon ke jong blai ngasu tenat ya ke jong ong jong wei brio ba krau jong blai u AW Tozer habau kren chama ke jing duai jong Jisu ke perget semani u Tozer ong kumni ong ka deka anticipatory prayer ong Jisu la anticipate kemot bau haban pendep bau haban le la il pai ka tai u de ban pendep kat kum kamon ke jong blai bau pen kre dak boyo slok balok pa udwai uplet shibon kapor haga jing duai pa jing slok balu blai parlok be hi ki bas ngap yanga ngi em ki por ki ba ki sngi ki ba ki sngi ki bam don jing tikna rum pitip ke jing ki ngi kendo menta bat ngam tip lanu kan kut kan ka khlam ka ba ya menta ka perthei bro ka we ka ngi siap tieng lingbau to knyang jing pang be ong to covid 19 Lanu kan kut ngimtip kajing jenjar ka baka kane rai pitip kiri ustad ki thu ingi kumni mdei bang ong ma ki ong kiri ustad ki ba pet yang ni ka yo ka kot joga long briu man briu ni perthei bro ka we ki thu ingi ki ong ka bala tikna ka man sawan ka de kajing hiran na ka perthei kajing kerdo kajing duk haka kentien ka ba ki ong ma ki ong kata ka economic recession Kiong ila adep rung lepa mentah syak economic recession sakata ka jing kaman bud bahadian kata saka ka jing ngamtip tien rei ka history hi ke thu ingin ka por sikoi pan kum ka perthei ngi kendu ka we hadin ka we ka jing la dam de ka perthei bro ka we piti pot ka jing shimet ru ngi kendu la la ki jong shem ki jing ka jing ka jong nga khot pi na mar kata ba pin pet nuksa chu Jisu kum no pen kre ban kendu to ka jing kabawi ka badana khmat jong ngasko tenat ka to goy ka khot na ka tien ka jong blai na ka proverb kal nong ba ar pusau ka khot ka sipo ka ong komne lada men that yan ha ka sngi ka jing jenjar ka bor jong me ka long ka baret sngap ka ong komta lada men that yan ha ka sngi ka jing jenjar ka bor jong me ka long ka baret ki sngi ka jing jenjar ngi im tip ngi rung sha pat nang ne Lada pin thai no yan na ki sngi ka jing jenjar ka bor jong pi ka lang barit te kum no bangin khlan kum no bangin nam hap no kum no bangin nam kalon na ki sngi jong ka jing jenjar oi pi le kum ba le o Jisu pen kre kum pen kre o Jisu la ai ka nuksak ba biangi doai penlut ka por ka jing doai ka jing slok ba blai ka jing doai ka jong pi ngan ong e pi ka ne de ka khubor ka badan kam ba kata ka mga kwa ban ong kini ki sngi jong imenta kini ki sngi ke ba pidei ban penlut khambun ka por ki jing duai khambun ka por ki kho siu jong pi ban ya ka ba pi penlut ha ka ba pet ki mobile lan ki internet pi le game lan ya khmat jong ka TV khnang ba pin long ki ba khlan ba pin num that no yan ha ka sngi ki jing jenjar lim da kumta lim da pi pen kre ka mo Jisu pen kre Dawan ki sngi jong jing jenjar pizza thai no yan pin siam ba ka bor jong pi kalong ga batlot banga khot na mar kata ling bang ne ka khubor joga Good Friday kani ka bau Jisu la phika yangi nga ong biang ka ong tosa anticipatory prayer ngi kini ki jing ki bana khmat jing tengin let show blai ngin le da ka jing duai ngin penlut khambon ka por haki kho siu jing ki jing duai ba ka jing slok balu blai haki sngi ki ba kum kini Tagi na let akan ka por haga jing doai ngini doai ublai bu khpa jing ba bleng ngai ngu eme kan rat na bang e khubor jo ka tien ka jong me ngai ngu kan rat ba me kreningi baroboling ba ka tien ka jong me bar nge akan ka por ba nga pen sngawi ka tien ka jong me ngasania ame a ublai dau men sim ba khu ju jong me ba men pendan kam yang ka tien jong me ban kren ni kito baro ki ba ngap yang akan rabe bakin yo i ka jing mut ka basisha jaga Good Friday bar baki la baro kita ba ngap yang
Kibampat ju IT la de hame. Kibampat ju pediang ye me kenran. Bakila ban wan ban yeng da kejinget ya kejat jo keding pena. Ban IT la de hame kenran. Ban pediang ye me ban IT ye kejing im jo ki hame. Trabi ngaduai ru ang negapor. Ngi im gini sengi ba ngimtip kenrat kawai kejing jenjar jeng kawai pat kawan. Lah kejing im jongi shimet lani lah ki ying ki sem jongi lani wada ka perthai ru ka balong kumni ka badap da kejing bam ti kena ngaduai mani arab yengi bangila ban pen krek kenrat nam ta ke sengi jo kejing jenjar da bangi don barobor ki khosi kejing duai kejing slok ban mi ban nang tangin yo ka bor kenrat ban yele bat bangin num thaj no yan haki sengi jo kejing jenjar ngasiania bang IT ki aka baro pang la pendem hame atrai bamen penjanai ki ka kertang Jesus Kristus ngaduai amen. Ditongin na penwai no bat saisin nga ai kublay pi baro ki bas ngap enga ai ki jing kru penwai ka negapor kajing ai ki badap biang kajong try bu nang penim jing Jesus Kristus kajing ki jong ublay ku pana bam jukut kajing slok kajing pensat bor men simbakot kinlong lembat ngi baro menta ba ki babam jukut ro amen.